Laslam ngam shem layo yagalat ban oblut yaki khubor lengba gani ke channel Khasi Gospel Media hakani ka kanti ngakwa ban priang subha sahisin ya phi baro haka kateng ga batyang tam ka jong ujis Chris sha ka jingi puli ka kitab jingpampau kawe hadin kawe kalanong kamat ka bangla pengkre hani ka por kalong hato ki angel kinialap shisha haki singi bakado namar bahaka kitab jingpampau kalanong bakat saw ka dukot ka ban rio hadu ka bakat we la kado ya ki laingut ki angel ki bayalap ya ka gospel bam jikut ka khubor ka baya per na we sha we bat sha we pan jingpampau kalanong bakat saw ka dukot ka ban rio uyonis ubatai bat ngalai i yo weipat u angel o baher hapdeng kabneng o badan ka gospel bam jukut hakaktin Greek angel lakhot angelos kabamut unong ra khubor ya uniu angel u banilap hakisni bakhadu kamdei bat kam tho yo angel o bashisha ka tho ya unong ra khubor kala banlong yanga lani yapi habakdo ubaher hapdeng kabneng kabumut ka khubor kabala banyoi babanyo snow dabaro ngalaban ong hagini gisni ka jukstart lomba ka social media lala ban penpriang ya kaktin ka beim ka jongblay hakeleng gijaka khlem dalet dakamet ngakwar ban ong baya ka ni ka khubor ka gospel bamjukut dabaro la banyalap tang kita hi ki banut banyalap ya ka jinsha kaktin ka jong oblay labatai ba kani ka gospel bamjikut dei bani thu khana hakikinja banrio baro ki basyong ha kani ka perthai jimpampau kalanom bakhat saw ka dukhat ka banyo bat u ong dakaktin bajam to shapting ya oblay ban shapting kabamut banting burom ya oblay kumnu nginting burom ya oblay Ecclesiastes kalong bakat ar ka dukhat bakalai ka batay bat ka ongkumni kani kalong ka jingkulum ya baro layo sngo shapting ya oblay bat sumar ya ki hukum jungu namar kani baro kalong ka kamram ubrio sosi bahakini gisngi ki ong bahaka testament ka batmai nyemno kamshu ban sumar ya ki hukum jong oblay namar yangi lapan em tangda ka jingai e bat da ka jinget Henry kisngutu bakla ya ka gospel bam jikut kumnu ko ong nukong Yohanes kalanong ka baar ka dukhat ka basaw ka Bible ko ong utaw boong nga ithu ya oblay nga it ya oblay bad ubam sumar ya ki hukum jong oblay ulong ubalamner bakata ka jingsisha kam don hau Rom kalanong ban riu ka dukhat ka bakatsan nga kwa ban prasutu na kabantay kitu ki baong bayangi lapan em da ka jingai ngimdon kam hukum syu kumnoti ngenila pop ka pop kalong ka jimpengken ya ka hukum jong oblay nabangimlong hapo ka hukum Henry hapo ka jingai em om kumta kan mau ba yangi shisha shispa nakshispa lapan im yangi da ka jingai Henry ngi sumari ki hukum jong oblay namar ba ngi i ya oblay Rom kalanong kabalay ka dukhat kabalay puwe ka ong kumni ting ya pandamno ya ka hukum da kani ka jingeng om kumta em Henry shisha nya panskam ya ka hukum lada ngi langit shisha ha oblay ina sumar ya ki hukum ki jong blay nangkong Yohanes kalanong kabasan ka dukhat kabalay namar kani kalong ka jingi nya oblay bangida sumar ya kita ki hukum jong u bar kita ki hukum jong u kim long ki bakhya bun kinong yalap ki baong ban sumali ki kum ki jong oblay ki long ki bae ande ngakwa badong lada yapi layalam da umusim khu jong blay bada ka jinga e ki jong blay ban sumar ki kum jong blay kamde ka bakhya dena takadaw bangila em hakini kisngi baya ka hukum jong oblay lakantat da ki babun khamtam e da ukristan hi namar kata kani ka gospel bam jikut banyalam ha kisngi bakhadu laong do shapti nya oblay kabamut basumar ki kum jomblay
nang ta shishu bato ai kaburom hau nengkong koren kalonong basipho kadukhat kabalai puwe namar kata lada pibam ni lada pidi ni lada pile ru to le pi ya ki ke baro ya gaban pendon burom ya oblay ngikran shapang ki jingle don shibun ki jingle andre hang ni kapol ngakwa ban kta khniat shapang kabam kadi namar ngila ha kini kisngi ki babun ki ong bakamet kan le ayu kamen sim kabatam ngila ban bam bandi kabaman namar bayangi lapen im da kajing ae nengkong koran kelonong ban riu kadukhat kakandai bat kabar pok ongkum ni how to pimtip bakata kamet jong pi kalong kaying shong umusim bakhut uba hapo jong pi ya uba pilayo na oblay bat ba pimlong lagi jong hi namal athen no ya pi da kadorba di namar kata to penun burom ya oblay hakamet bar hakam mesim jong pi ki balong ki jong oblay ban ai ko burom ha oblay kalong nengkong ya kani kamet kam mesim jongi ngemla ban bam bandi pathar kino ki jembam ki bapenjot ya kamet ke jongi wadong bakani kamet ngala ban le kabaman kenma bo Jesus Christ la thiet da kadorba kasnam ka jong u ya kani kamet ka jonga ka jong pi namar kata to penun brom yo oblay hakamet bar hakam mesim ki jong pi ki balong ki jong oblay nengkong koren kalonong gabalai ke dukat khandriu khanyo ka Bible ka ai ka jing maham phi phimte ba philong ka ying shong oblay bat umusim oblay usong sa hapo jong pi dilada unu ru penjot ya kata ka ying shong oblay ya uta gen oblay unsa penjot namar kata ka ying shong oblay kabalong kabakhut kabalong ma phiken lada unu penjot yala ka jong kamet longba ka jengbam jingdi ken ma ba oblay ru unsa penjot kidon shibun ki jengbam jingdi ki ba penjot ya kamet ka jongi ki bayalam she ki jingpang ki baharukom ki jingpang bampong ki jingpang kansa ki jingpang ki banyalam sha ka jingyap ka jingklat nok loy ka jongbrio nuksa ki kwai ki tupo ki duma bam ki dumadi ki khoini ki raja ki kyat saw ki kyat li ki drox ni ki kinja jingdi penboai ki ba omla banyoshu ken mau kini ki bang ngimbet ban bam namar ba ki penjot ya kamet ka jongi isya kelonong besan-pesan ke dekat ke baar ka Bible ko ong balai people sbai ya ka bam lokpu kini ki jembam ki bam pen kedang yangi ki bam ajing kedang yangi bat ka jing trei jung pi ya ka ba om pen kedang do shashko biang yang bat bam ya kata ka babha ha ka jaka ba pen bam ya kwai bam de ki so ki bate ya ka met ka jung pi ki kam ki apostol kolono bakhasan ka dekat ka ba arko la kranru ha ka kitab Leviticus kolono bakhanyo ka dekat bakhasaw oblay umsha yangi ban bam ya kasnam bat kumju oblay umsha yangi ban bam mi ki kinja khnyang ki kinja ba par baro Leviticus kolono bakhatwe ka dekat ba art khundai ter ka dekat ka balai ter oblay ru udah kedo iki jait mrat saw kujat ki bangila ban bam kidai ki bakta asin bat ki bapai knap bat phia aliang ki knap tangye kini ki jaimrat ki bangila banbam nangta Leviticus kolonong ka bakhatwe ka dukhat ka bakhandai ter ki jat dok khai baro ki bangila banbam dei tang ki ban snap bat shnet nangta Leviticus kolonong bakhatwe ka dukhat bakhalai ter ki dan ki jaisim ki bangila banbam bat ki bang ngimla banbam kay ka bang akwa ban ong bangim don ka ban kli jingli oblay balay ba oblay umsha yangi ken mau badon shibun ki langba ka science hakabayde bat ka kot ka khya ki bakdo ya ka jingma ka bakraw habangi bam ye ki jimbam ki bakta ya ka met ka jongi ki jando ki ba phe ngimla ban bam pathar ki don shibun ki jado ki bakta ya ka kot ka khya kham tam ya ka met bagi jumut jumkhat jengi don ki baong ba upetros ulayo ya ka jing tu pau ba ble ula sha ban bam naphang ya ki jaj mrat baro hoi ya ka ning lada ban batai henrenga shukta tang ya ka mat ki kam ki apostol kolonong bashipho ka dekhat khanyo ka Bible ko ong
bau Petros udah ngolongok shibun haladi kata kajing itu pau ka bau lai i kamut ayu kadakot ka bau penyo uloong ti haki pihi pitip kumno bakalong basang ya ubriu bolong ujiu banyalok lani banijan bat uban na kawaipat kajait benriu penban ubleu la pen i hanga bangan omnyo basang lani ubamku ya uno ubriu katu kajing itu pau kajong upatros kamdei syapang kabam kadi Henry kadei syapang kajing dei hapeng kijai benduju bat ki gentle ki balong manga bamapi nama ublei kwa baya kani ka gospel dei banialap syaki gentle kabomot ye ki babun ki semran ki jong Chris ki balong ki jiu belajet kepang dei benlej man keneri kakti jong ki banialap syaki gentle kata kadei kejemut Genesis kelonong kebahnyo kedekat kebaar syua benmi kejait benriu jiu totip hadu kisngi ki jong unowa nadu kisngi ki jong unowa oblei ulada pen i ulada pen pau kino kimrat bakhut kino kimrat bamkhut bandrung hapo ka yenglieng nyemla benbu ka jingkli ya oblei balai nangta Leviticus kelonong khatwei kedekat kebahnyo berkebaprang akwa mengketa ini keniat kenmau om tangi ka snam om tangi kiwi ki jaimat hang ni kerpang baka Bible kada kedo yo usnyang bangyemla ban bam ya kado ka jong u khinyat ngakwa ban kran da ka jing shirham ban penskam ya ka jing maham ka jong blai na ka banta kitu ki bahikai lamler lane ki bahikai baklai ka tien ka basai ka jong blai ngakwa ban kedo shipang unongi tu lupa jong blai u Isya kelonong banyo ko dokha bakasa we tulupa bayo Jesus Christ ansakha naka thesoti lapandap Isya kelonong basan pulai we tulupa ba ya u Jesus Christ ansa penshitam nakamta ki pop jonga jompi ulang kenya ubasisha nakamta jonga jompi lapandap Isya riposan ka dokhat ka bakhanyo we tulupa shapang ka beneng baka khndo ka batmai ansa pandap nang ta shushu Isya kelonong banriu phonri ko dokha pakhasan hadu ka bakhanyo we thulupa shapang ka jwan asin ka jong Jesus Christ yagani on sapendap ka Bible ka ongkumni na bahakmi utrai uwan bat kading bat ki kaliya pom jong uru kum kal elang thari bat pemwan yala ka jingbitar ha ka bakhilap bat ya ka jingsneng ha ki thliding ter ka Bible ka ong ti ki bla peniap utrai kilong shibun kum ki kita kitu ki babam no snyang bat ka jeli bat ka khnai on penduk lang yaki ong utrai omde baong upasto es kamlan ong utrai omde baong uisia ong utrai uba ublay Matias kelonong ba apsaw ka dekat lai pinyo balai pupra o Jisu udah kransyai bahakisngi bakado Ti kumbal along kisngi unawa kumtaru kalong kata kajengwan ukhun ubriu. Hakisngi jong unawa la penjot ya kepertai dak kajing shlai Hakajengwan asin ujus Kristus ansa penjot ya nak kepertai. Kumbalong hakisngi unawa ba ublei uhaban penjot na kepertai dan atli kidaw kaweni kidaw kalong. Pakiyabam kiadi kiyabam ya ki aka kibala maham da ublei kibayadi ya ki aka kibala maham da ublei. Ngini apai biang jimpapau kalau nama kasaw kadekat kebahinyo bat uang daktin bajam to syepting ya ublay bat to ay kaborom hau nabalawan kapur kajing bisar jong u kani kajing bisar ngakwa ban pai biang syaka kitab u Daniel kalau nama pra kadekat kasaw kabaong hadin ahja lai spa snam ya kajaka kentang opung khut no ngaladap ban batay kani Baka ni ka arjalay spa snem kasdan o snem saw spa san pinyo bisi barka kut haw snem shejar praspa saw edi kabumut habakut jonggani ka arjalay spa snem hadin jonggani ka shejar praspa saw o Jesus Christ urong syaka jaka kentang tam kum urang ba lengdo uya sait nakamta kibriu jong wa hakmat ublay ubokpa kita gen kiblangit hau bar kibapriang ya ka jing shisha ka jong u nengkong Yohanes kalonong gabaar ka dekat benkong
ko ki khun hep jonga nga tho yakini ke ru api ba pen om le pop tilada uno ru ule pop ngidon ken urusaj bat ukpa ujis kris ubahok plai ki pop ke jong pi om sha kilengdo ki ba hakne ke perthei phla tang hakak teng ke jong ujis kris nama ujis kris yamanta uyasa hakmat uble bokpa kum urang ba lengdo yaka keteng ka jonga ka jong pi habangi ai ka kies ka jongi shau jing papau ka lono bakhat sao ka khot ka bahnyo na lor balaong na balawan ka por ka jing bishar ka jong u bato pnya madam ya uta bala thau ya ka baneng bari ka khndo bat ya ka doria bat ya ki pukri yanu jor ya ka ni ka khot naga kitab Exodus kalonong ba arpo ka khot ba pra hado bakhat we ka bang kan mau ya ka si saptan pen pet ba ya kini ki banta ka baong bala thau ya ka baneng ka khndo kaduriau lani ka pukri bat kumta terter ki kran ya kaju kani kade ka gospel bam jikot ba ublay langba ki shakri ki jong u khot ya ka pathe baro ban mane ya kum unong bu nong thau hakasngi sabaton namar hagni kisngi ke babun ki kristan kilalandet ya kani ka hukum ka jong ublay kilayabut ya ka hukum jong ubreu bakata galong baupat sya Konstantin House nam lai spa arpuai ulapan kela ya kasngi le jeseng na kasngi sajan baka Bible ko ang kasabaton sya kasngi robibar Sunday Exodus kalonong ba arpo ka dukat ba pra hado bakat we akwa ban pagkamaw sa isin baka sabaton kadetang kanehi kasngi kaba ublay daladehi usyong sngi ba ublay daladehi ya kani kasngi uda karku bat uda pengkentang ku yaka kadba yaki we gisngi nado Sunday hadu Friday kade kasngi kaba ublay syam la pengkentang nama kade kasngi kaba uai ki kun benri baro bakin tray kin kta Lukas kalanong kaba saw gadukhat kaba kanriu nginget ya ujis Kris bat yangi la khot ki kristan namar bangilong kinong but jong ujis Kris lada ujisu kum u kapten u nongelam ulayalam yangi geli alade ngalabut sishane ya uji Kris kumba ujule ang ka Bible hakasngi sabton hakasngi nagok kabade ka jaka maniblay ulay yang jot banpuli ka tin ka jong blay kabade kasngi jong ka jingmani kasngi jong ka jinglay jaseng Hebrew kalonong basaw ka dukhak bakna nga kwa ban pagkamabyang Saisin ayu baka testament batmai ka kran namar kata kadang sa kajing siyang tait kasabton ya upay lang ublay kitu ki baong baya kasabton la pandam kilamer ki kran persya ya ka jingbu ben jong ka tien ka baim ka jong blay ka testament ka batmai ngapa ban pangkamabyang sya unong itul pa uisia uitul pa syapang ka jing kha yo Jesus Christ la pandap syapang ka jing sana pnai yo Jesus Christ la pandap syapang ka jingwan asin u Jesus Christ on sa pandap syapang ka beneng baka khndo batmai on sa pandap isian riu pon riu kolonong ka dekhot ka ba ar apulai ka Bible ko ong kumni namar kumba ki beneng batmai baka khndo batmai ye ki bangan thau kinyasa ahmat jonga ter ka Bible ko ong di kan jaru bana wei unai thamai hadu wei pat banna ka wei kesabatan hadu ka wei pat kado baro kanwan ban mani hakmat jonga ong utrai omde ba ong o pastor es khamlan omde o ba ong u isianong tulpa ong utrai u ba oblay ka jingmani ya oblay hakasi sabton kamde tang hagan ka partai pop kanderu hakata ka partai jong ka beneng bar ka khndo kabatmai ngan sakran ya ka khubo jong u angel ubaar bar u angel balai bai bo blay un kurkhu ye phi iwe puai nakam takabrom jong blay amen